Yero itry ye pi baro ki brio ki ba i je ki jong oblay sa sian pat ka partner ka dance ngo bhai pi shaka way pat ka genius lock na ka tien ka jong oblay hey bingi yo ban ye shong lang rangkat bat ki brio ki jong oblay ki shakri ki jong utry ki ban yo e ka ban hikai na ka tien ka jong oblay ban ai man semingi ban ye merlang na ka tien ka jong oblay habakat ni yo ban ye lumlang ni dance ngo bha ka ni ka poi pastor bante I pastor molong I sardoni wadun kalabat ngi bat I pastor fair Kablay shibon sa isian pa di pi baro ba ngiyo pat banwan ra pat sakaway pagkating ka jong oblay ka banlong ya ka jinghikai na ka banta jung iwe ki ba snap bat ba shashkor ha ka ni ka poy ka ni ka ktien kan long shisha ka jing mantoy yangi ba de pilang baro kanwan ra ru ka jing kala ka jing panthamai ha ka jing mo jing perkhat lem kum ju ha ka jing em ka jongi bat kham tam e ban panjanai shishuru ya kata ka jing em ka jongi haga jinget kan ha utrai Jesus Christ ngis ngongo e shisha utrai ulong ubabha but u ye ingi kata ba umpen kerdu ingi kata ku ka bakan jam sim ka belong ka ktien ka jong utrai ka batay shisha ka jing em ka jongi but nganget habang ila awan ha ni usnam ubathamai pilong shisha kita ki bru ki bla pediang ye utrai pila yo sngo ka ktien ka jong oblay but pilong ru kita ki bru ki ba shakri ye utrai Henry haga ni ka porpat kalong ru ngangai kat bangi ya mer na kakting ka jong oblay ban yo ban shashkor kan long kum ka jing pen kendet ingi iwe pi iwe bangi yo ban le ban puson miang sa hisien pat how tu kata ka jing shakri ka jongi ka bangi ngi asha utrai kalong ne em ka ba pediang hun pat ha utrai namar bun sien nganget ngi sngo ba ngile ki ba bun na ka banta utrai ngi wan ha kata ka jing shakri ngi roy u ngi mane u ngi pen ko ngo ila di hak tien ga jong oblay Henry nga ko ban pen kan mai pi ka ni ka tien na ka jing pen paul nong ka balai hei ba uni u angel jong oblay u wan ban ong ba ngam shim la shem kata ka jing le jong pa ka long ka bala dap janai ha khmat ka jong oblay Bat ngitip ru ngi wan ha ka ni por ban sngo thuru ba ngila don shisha ha kita ki sngi ki ba khadu bat ngitip ka sngi ka ba khadu ka ba mut ka jing bishar ka jong utrai ru kala hajan bat deina markata shwaba utrai un bishar ngi tu ai ngen pen kre shisha yela di kat bangi dang kat bangi dang shakri utrai knang ba utrai un shem shisha ba kata ka jingle ka jongi la ne ka jing shakri ka jongi kan long ka bala pediang hun bat ka bala dap da ka jing janai hakmat ka jong ublay namar hak ne ka juhi ka nong ka ba lai jong ka jing pen pau fin shem hang ne bala ong yangi bala kentu bangin long ki ba sharai bat ki ba kala ka ba mot sa shisien pat habangi pai sha ki bru ki jong oblay sha ki shakri ki jong utra ha ni ka porpan ban ai ya kata ka ktien jong ka jinkerman ban ai man sim ngi iwe pi we kam tam e ka jing hikai ya ka e ka ba bat kumnu ngi la sha ban wan ra e kata ka jinglong janai kat ba ngi dang wan ha ki sngi ki ba khadu bat kam tam e ha ka jing bishar ha khmat ka jong utra oblay pastor ben hikai ng ITP ha ka di ka por ba pinuyo ban hikai ki di ki brio ki ba yai ne ban ngi nganget ha ka ni ka por ban snap na ka tin ka jong oblay halor kita ki jingle kembala ong na ka jik pen pau ka lenong ka balai how tu kata ka jingle ka jongi ka long ne kam long ka bala dap ha ka jing janai ha khamat ka jong oblay bat balai ka ktien ka kentu ngi ladangi puli na baro hi mo ka kentu ka ni ka ju ban kala ka bamot ai ti ha ka ni ka por shaki paso bat na hikai kata ka jing shisha ya ka ba ya ban long namar bo oblay ubangi shakri udai bajanai badeng ta ladangi pe ya ktien jong oblay na ka por utrai wa angnut be yangi habangi shakri u ngi shakri ta ka jing janai haga por ka ba oblay wan mani kendo yu Abraham oblay ong yu Abraham along oblay budan bor baro baru ong ti shakri nga patolong me ubajanai pi baradin tau ong ngalai te jutang ru bat me bat nganda kerku ya me kerhai ong nganda kerku nganda penroi me shkade kata fila ben shem naga Genesis no makhat nyo mo ngadang kren ria kini kisngi ya kini ka benta
Pi ublay upen pau ila dia ong bek ngalong badan bor. Ti men syakri yang bat men syakri roh gajing janai. Badeng tau ong ngadai manga wi te jutang bat me, bat kumta ngan penroi kerhaya me. Tadeng tau tra jungi ubangi syakri ang nuat bet yang ngi bengin syakri ya hagajing janai. Tadeng ta fin pe ya khtin ge jong blay bau jisu ong kumbau kupa junga ulong bajanai. Tolong mapir ki bajanai. Tadeng fin pe Joshua ro mo ngi hang ne bau Joshua ro Ukraine biang ya kaju yang ni kalau nong kebarsau kena dekat ke bakat sau. Menta namar kata to shifting you try to syakri you hakajing janai. Bat hakajing shisha. Batu ino itu ki blay ki pa jong figi syakri syiliang kata kawa. Bat ha Egypt bat to syakri pi ya try. Pi kata ka dikajing shisha ro ba blay udah angnut ma Ukraine leng bau Joshua. Ya gitu ki brio to ka por ba kum joro Ukraine yang ngi hagado ni kasngi. Wong ba pin syakri ublay hagajing shifting. Pin syakri ublay hagajing janai hagajing shisha. Tadi ta ublay jongi am. Ukwa yang ngi bangin long janai. Tadi ta la ngi pulir mo na ka stish kinong room. Kini kalau nong ka bakhat ar ni dekot ka ba ar ka ong kom ni ta. Ko pastor parent pulir mo ni ka por. Bat tuat perseria berdekat ila dia bagani ka perthai. Henry tu pen keladorno ila dia kan ta ka jing pertama ya ka jingmut jong pi. Kenang ma penyo tip ka ba kumnu kolong kemon ka jong ublay. Ka ba bat ka persngau ba bat ka bajanai dia. Sin jublay ka kran hang ni ba ngimde perseri mel de bakani ka perthai. Henry bangin long kita ki brio ki bala pentman ka jingmut kamut ngi haban wan sa ka jing kala ka bumut si sya ba si sin bangi kala ka bumut ngio ka jingmut ka jong Chris. Mar si sin ngi la yo ka jingmut jong Chris ngi da itu rute kata ka mon ka jong blay. Ka mon ka ba kata ka mon ka ba pensngo ba bat ka janai ka jong okay. Tading ta ngi yang ni ba de pe yang ksin ke jong blay ngi i yang la da pulir ar Timothy ke nong ka balai khot kan riu khat nyo hang to ka ong ba jing tho ba ro ka de ki bla persa do men sim ka ba mentoi ke jing kai jing sneng jing pemlien ka ba ka hok mo kadang bo to briu jong blay te yo long ba kum no janai tading ta long bangin janai am ka de ngi haban tip ya ka ktien ngi hapuli ni ka ktien bat ngi haban syakri si shayu blay ba janai ladang syakri ba janai ta jing janai kawan hangi ladang syakri ta bodan bor ta ka bor kawan hangi ladang syakri si shayu blay ka bamut i uni blay bangi syakri di blay bla syakri ta yangi ta kadai kata ladang syakri blay ba syakri yangi ta kum tangi la ban syakri jisu ang khalmon jenis seperti ban syakri henry ban syakri tading ta long ladang i magis ngi ki ba ka plat ta bagi brio ki perkhat bitangi la di ban syakri tang di ban pe tangi la di la dangim syakri si sai no blay bla syakri yang ang inom la am syakri kata ka di sha ngala ju yo sngo ki na ka kantien mo haka parte ki ju ong ba haka ktin hareng mo ki ong haka English ong practice makes a man perfect mo ba ong bat penjanai mo ni haban practice kata Henry, utang yuju bo ong practice makes a man perfect, but then nobody's perfect. Then why practice? Kata ka di jing kran jika jaga pertai mo ki ong ba umdan manu ba janai. Ti mentoy yu ban practice kata ka jinglong janai na marbo umdan uba janai. Ti pastor kakting ka jung blay pan ka ong kumno ko bangila ya puli ngila yo ban ngap kidan kini kidukot bi pastor ila pan kan mau ngi ba ngila puli ro kata ba brio jong perthai ki ong ba umla ban long janai Henry kakting ka jong ublay ko ong bangila ban long janai na marba uba janai udehi ublay te kumno shushu pastor kita pa ki brio ki ong ba ki ba nget mo ki ong umla ban long janai Henry kakting ka jong ublay ko ong ila ban long janai Henry kumno shushu pat ngila ban kot sya kata ka jinglong janai kat kum kakting ka jong ublay kadai lang ba bangi kongo ya kaktin pi tin jong blay ka ong na ka Timothy kanong ka balai ka dekot ka ba country ka new ka dekran shay ka ong kanung kong ka dekot country ka batay sa phang ka ka Bible ka ong ba ka jing tho baro ka long bala persat museum ba ka jing tho ka ba tho hang tu ka de ya ka tin ka jong blay ka de ka ban ai men sim na mala da persat museum kum ba yo brio la don lupa ka museum Handu ai u ya kamet barhabau ai u gani kamet naga kando blake udah persat naga tliu kumut bad ubri u kalalong u mensim ba im
kalong kum juru ya ka ni ka ktien ya ka bala tho de bala persat da ublei ba ka ktien ka kawan sya ka jinglong ka ba im hanre ka ni ka ktien ka wan sya ka jinglong ka ba im bar ka wan ra ya hangi we pi we kinong pule kinong sngap kinong puson bat kum ta ter namar tadon ki breu ki pule kim sum thoi ai lada phim lai sya ka jing puson lada phim wan sya ka jing sngap bat hadin jong kata ka bible ka ong ka wan ra yang i ya ka jing mentoi ya ka jing hikai ya ka jing sneng bat kum ta ter kam tam e bo breu jong ublei unwan sya kata ka jing long janai bat ka jing janai ka wan be ha bo breu udap da ka ktien berkata kaktin ka penlong ya une ya ka banle kat kum kaktin su ai ya ka nuksa ladang ham tip ya ka bible ngan bambe ya ka do snam namal ngam so long pop ban bam hanre habang tip pat ya ka bible ka penlong inga cha ka jing janai bangan num bam do snam beli ka orang ingi ka weiru ka benta ka yarap ru ya ka met jungi banon rai ka jing ko jing khia nama ki snam don ka jingem menganum pet ya kata syaka pop hanre kan ngapet ya ka bakawan ra ya ka benefit na ka benta ka ni ka met jongane ora ka jing mentoi ka pumut ban wan syaka ka jing long jan lai bat kam tam ka bible ka ong be badap pura menemo kan puli biang sa isten ka bakren sa pangani ka ka balang ka besan ka balang sardis kabadon hapo Asia Minor kaba manefila penken mau ba ya to ka dekot ka ba kandap janai mo namar dekot ba ar ka ongum ni to long pa ka ba syarai ba to pen scam kita kike badang sa kiban sa yapno namar ngam syam la syam ya ke jingle jong pa ka ba dap janai hakmat ublei jong afi ken mau kani ka balang kale kamdei ba ka kamle hanri kai ka ba ka kale em kamdap janai cuman mentangan ai nuksa cuman mentangan ong i pastor fair subah wara nei sardon ngong wara se nga bangandi ki wara yang nga hakaklat ya ka hanre heita em don tang kindiat bahata kadai ka klat ka badan hanre kamdei ka badap har ngada di kata ka em kam penja jing sliang kini kila trei kila wanra hanre kamdei ka badap ken kalau kum curu lada ubriu jong ublei tang ulau hunno ba ulalong ukristan ne utip ya ublei hanre ka jingle jong upat kamdei baka khuri hadu da shlei nama samar polai gong ka khuri jong aga shlei lada kamdei ka ba shlei ka ba mut ngashule deprukom kidon ki breu ki shakri ublei deprukom dei kata kile ya ke nyam girukom bat kidon par kida shakri ublei ki sutho hadu banda dap janai kadai ne em kata ka jingle jonga badap janavi kini ka keren bhai nama kini ka balang sabdis khoi kong balang bayap hari ka doni benta katuk ni ka jingle jongka hari ka jingle jongka em kala kut no tang hakirukom kamdei e no ka ba dap janai bat katai ka ju la ban yo i hakini gisngi mo kiba menta kham ta me menta ngile poi hau ni snam araja arpusan bat kini di ka discussion mo ka ne ka jingamir jingmot ka banungkong mo ka jongi nang ni banwan ra shapiro ba kaning di ka jingli ka ba crown i haban bu ya la deru ba hatum ka jingle jongi ka deine em ka badap janai ladang ka padap janai angin sung thu no wanum le ya ke tang shu pendap rukom mo kumba haka mo badi pastor sho bangini sedang menai pastor idang keren bangini ban keren nang Matias Arpusan ladang i puli Matias Arpusan mo usnem arjar arpusan nginlap ya kani gawai ba kidon kita kispongut kita isoti sangon kibatrei dap janai nama kira ya ka syarak bat kompniang hanre kita kisangot kidei ti kidei kita isoti hanre kibam dap janai nama kira tang ka syarak kata ka dikejingkeli hangiru bengilong kibakumno kata ka jingkle ka jongi ka jingtrei ka jongi ka jingminot jongi how try kalong kabadap janai ne kabashu pendap ya kita kirukom nang mana pastor yo ini kata abang ila atip baik bahap long janai te kamut utrai we expect bi yang ite ban long janai maru jisu ong te fin long janai kumuk pa jonga long janai u jisu klamong epidi ki brio tedeng ta ngatip hinom la ban long janai u klamong kumta wong baik kumuk pa jonga long bajanai ma Matius long basan ko ta upra keren shai ko ong baik kumuk pa jonga long bajanai tifino janai ken bangi pe ka sam ro ka sam ka balai pu nyo ka dekot ka bakhat pra ong utrai u ithu igi singi jong tiki bajanai
baka jinyok genti jong ki long bam jikot tadai ta khandai ong to kin mu yale ra nya ka por ke jinjar bala ka por jong nem sni kin kedang ta kamut utrai ong yu ilu pate ba ki breu ki bala ban long janai ki breu ki ba yo ibu janai ada kila yo kres ka jing im joki ndai ban yo komong pastor tang shpawane tang steng hab yo adapte lada ngila yo adapt shisha yo try ka jing im jongi takamot kumbu kres ulong janai takom tang ulong janai but you kres ru fin kan mau gane ka way bala sa nar pna yu kum uta ubadan ka jing tigit na ka pop na ubadan jing duna la sa nar pna yu kum uta ulang brot ubajanai jong blai namar shoban sa nar pna yu ki da tenjo yu saumiet sausngi udah naga kti jong ki Sanhedrin jong ni gerang ba leng do nang tu upoi syaka kti upilat no pilat upoi syaka kti ke jong Herod no Herod upoi biang syo pilat tadeng ta bangi pet ya kini ki ki sausngi marba ka julong garukam ha ka testament ga berim shwa bakin le kini kan yam jong ka jinglat ki jubu ki ushim yu lang berat bar ki jubu yu lang berat rubla shisnem ulang berat ubajanai ki haban bu sausngi ban pet la ulong ne umlong ubajanai tadeng tala daw di bopang bopenhiar ne bestom ne kumnom kimju shim yu taulang brat nreki hapan pet ulong na umlong bajanai tadeng tayo jisuru kum taulang brat jongga jinglat na kamanta jongi wa aingi ta jinglat la tenju ya u agni ki sautli ki singi batla shem ba ulong bajanai badeng ta la sa nar phna yau to bajanai kum taulang kenyau bajanai ubajanai ban penjanai yangi kada kata halor jong kata shisha ngakan mau katan ko kitin pareng hangit pla jo sngo ong ba God does not call the qualified talent the qualifying people Henry he qualified the call halor jong kata ngatharai habangi pa ya kata ka benta te ublei sha dari ba bejit bajanai dan fi menur nadu testem berem tada king kisikri ju baro dan menur ma kham tam ni ngaju pekan ma ba kata ngaju perkat kham tam yu divet uta utip ta bu ni unsali pop unsali kumta Henry urang ong tu ni ulong butu no jonga tenga song thu ya kata wat mangiru ublei ngitip ta nginum la malong janai dalan lon nginum la malong janai Henry padam ui ya kajing persang kajungi sata ta akan mau agawi singi bet pasobenti shisna tama kadan wi gasian agaba la habslam ya kata bi pasto ngi naisna ka bedi bekanika jakka shakri heng ni ye welding te pasto benti nang welding ngata ngam nang ngata ngasurat pastor kan ta ka jingrap jongai pastoram ning ko ngam nang ra te menang pe kum turum menang pastor batai kata menang sebenarnya tu mtip ere kai kata riski on dalai song lai pet lai rap kum tuam te sang tip kin ta te kemut soi pastor nong las tu ai ni akan ma tu kakti pastor yong soi pastor in panam ai ta yong my boy tadi yong good kemut ngatu tu te katu akan ma mentang ngai kan ni kemut ubelai yam utip bagi mela te Henry bagi persangam nong kum takan you are my son te tengah tu kali kata balong janayam ik bawa pastor mentama ik bamnget dele ni ke bala nangim persangkel dan nangim tip na kaktian ta kum nong ilon jana ngem la Henry bangi puli na kaktian pam kaktian jble ko kani git kemi ta ha bangi puli ngin so thu ta ngilong kum nu nama akan mau jisha bor armur ki ajin kinya ukain ajin kinya abal ajin kinya ki persang ta banai Henry blay pat so bhai ka kinya jum kan updang jong abal blay ba uni so thu tu ada ka jinglong janai ta ko lom tamo e pasto bantay men nagini si de kai spang abal school spang anadap abhu ta kan ma ki turu ba kumno ki walam yu blay ta ka jiknya ba khala lani ka ding ba khala ka bam persubha yu blay tu blay bom persubha te ngi ba khamtam ki le prasha te ya ka benta ba ki ayo ya ka jinglong ndo jong ki klari ma so thu te ka to benta Henry phosi ki ni ki le prasha am tu blay ban si am penyap biki nanta kan ma ki khun jong eliru hadu ba Israel baru kita ukpa di uling do kikun di uling do ata but namar ka jinglong juga kikun am ka penlepop kikun Israel baru koi baki ong bakini di kun belial kun soitan kun soita but namar jong ki am ka penlepop yakini am ublay sa bitarya kataru penyap Henry ka basong siang to kolong ru penyap ngi kun nama buku pa am umikai kun am penyap soni kupa baka ji penyap kupa lagi ba ma kalong bahadu ba kapoy kapo bokum nu eli usdang banyak hu lan ne usdang man kran ya kata sendu jutang teh hakap hukum kata kapor u eli wiap tengah stu kata teh kum ki kestana ne kamtam kum ki banget ngi stu teh ba ngimlong janai Henry habangi persang sa jilong janai u blin penjanai ngi Henry pahlor jang kata dan ngim stu padam ya katu kajing ya katu kajing khot lan ya katu kajing ajung blai lan ngile persa ya katu am u blai jing uang ngalong kading babam do
Takamut kata ka bamata. Ngap sutu ata menta ma pastol o menta arpusan. Dakhanya ka jinglong men CMM dakhanya borok bi usngor te ka discussion aslam te. Hadu menta ngam tip hatu kilong janai ne kishu usngor tang pil ngap tamustan makigen. Tengah try let say menta ka singiru len yak pi usngor pet kanono bajema sakan penkendu ingi te hatu ngalong janai ne ma ka jishkri junga yo blai. Jadi ke jing sya kata ada ka marga ktin jublai ka ang ka jinget ka wanda ka bi sngo ber ka bi sngo ka jinget ka penjanai te brio. Tadi intangi haban ngap ka ktin marga jo ang ka tabon sin abang ipuli hi ta bon sin ngem ju sngo tho. Ngem la ba so tho kam ngem pe phangiru kamut kamno ka tho kamno. Tadi inta haba ki brio ki pulut por ban ngap nak syakri ki jong blai ki wan syaka jaseng ki wan syaka jing syakri ki wan syaka ki jing kai ka ktin ki jong blai mo pastor metaling la sedang mo kapor juga ktin pila banwan man laga singi balang ila sedang ya ka ne ka jikai ka batmai ya ka bangila ai ka teng ka por jong ka ktin ka david tik tang nam ta ka ktin san beji san steng sedang to wan man laga singi balang idoni pastor maulong i don lang hang ni ngini kai ka ktin ke jong blai tadeng ta ngi kai khnang i gani khnang ba pin snow thu ya ka ktin pin champagne ya ka ktin ya ka ba fin pi ka ktin ke jong blai ka long bi ka bari tang ong fi ta da blai komba ubu mo hakata ka bakin jado ya kita ki no hikai haki school haki college iba hikai ya ta ki jing start prothai Buru aga jing syakri yakin nong hikai idon i doni bat ngi hang neru i nong hikai jong ka ktien but the yang time ublai ula thungru ya kata ka office jong nong hikai ban hikai ya ka ktien khnang ba kita ki badan kata ka school ki ba wan kata ka school mo ya ni jing syakri ngi khotru ka school pila ban wan ban snap ya ka ktien kidon ki nong hikai jong ka ktien ya ka ba fin champagne ktien ban snow tho ktien ba ka ktien ka jong blai kan long ka ba shai kadar ha ka jim ka jofi kan long sho ko bari nang ni nang tai ndai ka ba shai kadar ya ka ba fila kan ban snow tho ba fila ban pen snow tho lang ya ki wei ba fin san ru ya la dia da ka kan dai kata Kublesi pun pastor. But habangi pai pa siya isa doni hagani ka por. Namar ngange kido na pren chupi ki batep don ki bamtep. Henry le si hagani ka por fintep. Ba isa doni ru umdi tami hikai tang khting ka jong blai. Henry shwai kani ila de ru no hikai. But mai kamte bahai habaya kran spang ka practice. Mama nang na ya kran. Namar ka jinglong janai kamde tang ba shiyo sngo. Henry ngi haban imru kat kum kata mo ke eka bangi yosngo kamot banle namar kakti ka jong blay ko ong ana shithi Jacob ba wanum long pit ban shukor no ela de tanga ba shusngo hande kambam shimla le pa de kata kaktien te habaya kran pa shapang kata sa ya ka ban practice mo sya kata ka ban kot sya ka jinglong janai pipi doni ke eka ban kan halor kata kat kum kakti ka jong blay halor kata ka banta Miss Rose kidan sibuan ba ki ma ban poi sya kata ka perfection ma ban ong ma Andre first thing haban itu soy la dia. Ma hab itu soy la dia PDUA jing thau jong no mono bla thau pi mono badi tau blay jong pi te. Maru new blay bangi ngi sakri am haban itu soy you new blay te. Maru new blay am di tau blay bolong perfect habara. Ubajanai lut hakiki bara. Ma ba pastor melak pen kan mau go ke khot mena bu jisu doang. Tolong pik bajanai nambar blay ku pas pi ba mena long bajanai. Tiba ujisu pen itu te utok pa ulong ubajanai perfect dot umdan jing duna ha u khendiat ke ke ram ti nambar ba upa jing bahab neng ulong kumta tingi tep kat kum kaktien jong blai na genesis ma ka batai sai ba athau yangi ha kador ka jing stream jong uhi te ti ka bomot ujisu ha bu ang gum to kam dei ka ba usu ang ha kata kador ba ma persang te belong janai kam dir te ong tulong janai te ka bomot u direct ya kata ka attention ke jongi pai sukpa jong pi ukpa jong pi bahab neng long bajanai pi rong lang kum u hi exactly nambar bale di mo u nong thau di mo u nong pelong jong pi nambar ba kum nong sna jing sna ma pastor fer menai la ong spang pastor bante ngila yu i dala jong ki khmat habi pastor bante de sna jing sna awit sna janai bet abang ipet kitar mbi sna am ngiju ang bet ka company ka try kan da sign ka contract bat i de mar kalong janai adu kata ki bun ba kitar ngate bun ba na pedeng jong pi mietip kata la da pi yo lat sawan pet kai pastor bante sna yu ni ka jaka sawan pet kai ba shuknik ti ni pi mo ba fikran spang pastor bante habakran kadai syapsa ba hadu ba impat hun inum sange kataru kadi gawin mo mur bahun bay hadu bakan dalong perfect bay kalong perfect bite namar bitip la rakam long perfect am kan kata kerteng jongi
Mata ada kelima tu pasna kan isna pastor pentai. Ya. Ni parler plan pastor pentai. Cakap kata am ke yuji. Tiangi baro bagi komdui pastor isna miaro ta. Baparo kan bawan dak menu pasna ini pastor pentai. Isi dong te kidan bawan ikum tu mak yang menu pasna ini. Kita tengi mangi tengi ong isna pastor pentai tu kan ya. Ti kidan ori isna pastor pentai komdui nang mak ne. Ti kata am ngi iba ke buram kawan, kanam kawan. Lain ngala bonong miyo arte bonong ka flop ne, ka bamler ne kemudian ta. Telada mangi kum kibrio badan hang ni pertela dangi long jana am kata ya kata kajinglong jong blay ka karakter ka jong blay padu blay nom sha dalele ro mono ban kata akti ya ka karakter ka jong te maru blay bingi sakri di karakterless ma di kum ta te udan ne ka karakter ka jo uta blay te halor ki blay borok ka bible ka dong kum ta blay hoi bam sam kum buram blay halor ki blay borok te tede nomor kata manu ro umla ramar kata karakter ke jong takau jisu habawan seni seperti ya kamde kampung juang man kapor te ba mde ya tang ban pen em ki brio te wan man pen itu blay balong kumno who is that god manu tahu blay bangingi khot kapa te open itu you tahu blay am bau tahu blay bau de tahu ba dan ka karakter ke jong te a very strict karakter ngala banong ubam kwa ban mingle bat ke basni olane ban chulet loose leni chulet go let ke baro ta pilai bakla pilai long kum to piduna op ya telat hakado ta mlele mde kum ta ong long perfect which means sabau ble uang tolong perfect leni tolong janayam u airu ka bor ngi ban long janai te berkata di mensim ko te mau mana pilak buat tak jingkeli mensim ko ke ubayarap yu jisu lo ong te uni di nong yarap te ba yarap te ngi bingin long janai te tek habangi ngi IT yala dia mo ha kata ka jingelam jong mensim bukoi ha kata ka jingpen kendu jong mensim bukoi ha kata ka jing yasham ka jing pasiau ka jing kran jong mensim bukoi jing jingi lingba ka ketian ko bai pastor menel akran ti kita di kiwe ne kilentiru ba utrai wong ngi bingin long jana ngila ban pois ta ka jing long jana te habangi pulin Ephesus lanang basau lo kar bakhat wei pastor menel pen kan ma ba utrau la ai te apa ka jing sakri la ai te ni kisan teliki office te ni kisan teliki office ma baki kidan kita ki pastor kidan kita ki prophet kidan ki lupa kidan ki apostol kidan ki nong hikai kidan evangelist te hang ta am kini kidi ki baro ban pelong te la batai te hang ta ban pen kot yingi ya kita ki banget te syak ta ka jinglong rang ba sedus ta ka jinglong rinyang ka jong kudas te mat hang ta upor ukodo wingi bingin poik syak perfection syak ta ka jinglong rinyang ka jong Jesus Christ te which means si kala abon ong ba ka bible hi bro ka way kadi ka jing kedo lenti ba yingi kadan kalat bangin poik syak ka jinglong janai te nambar la dang poik syak ka jinglong janai am uble undom ublein bitar ngala banong usosi ru nomor balik ka khata ya ka jinglong kpa ka jong u te anget kinu ki kimik kpa kinom sultanat ba mono ban khata ya ban ma ban kedok ti ya karakter jong ki khon jong ki te kinom sultanat te ubleir unum sultanat lalu saitan kedok ti ya yingi te ma on kedok ti gambar balik ka khata karakter nomor 5 u kpa bade yang ta kan ba ublei ke u ai kalat babon ba bat kata di kapat na kaliang ka jong blei ule Tesana kaliang ka jongi pengidi iban le ko menai pelapon pulin na to ka kitab jing ben pau ma kalanong balai ba hang to pinlap am ba kidan arsian laisian ki kintian belapanan kam syarai to syarai na ka gospel jong Matias nang ba arpusan ru ha baydish pang kitik suti ki babiet ru am hang to jisuru do ong sa sisien namar kata to da syarai tikere kintian syarai am kede kintian ka boong watch mo ka kentian watch ta ka pareng ko ong te nabar la ding ong bible kasih syarai ke bombat bun sila jupanan kam be kata ya ka ban pesa mo ban syarai ban kemi lan ban pet ki baro agam to hari kan kentian watch bat syarai am dari giwan ra kentian pareng kat kum ka bible pareng kedi ko watch kedi ki ba pihak ban pet tu pipet benia ban pet ngor bhai ki te ta kadau jisu am khlom ong tu duai bat syarai wong syarai bat duai Tingi haban follow kaya ko order bo jisu ang te. Ni bun sin gi shudwai ben. Lam da sarai shwa. Tarang gi shudwai lumur be ike baro te. Hari jisu ang sarai shwa sa dwai pan. Te kata ngi bengi di banan kam te. Bengin pet ike dan nga sa dwai. Takra ba kadi ka balang sardes kala ayap te. Watch te kata hae kanu benta pla ayap te. Which part? Hakan ko benta jong ka jigim jong pa pla ayap. Kato ka balang badan hang to po sardes. Sutraw ay ki kata ka solution. Begin long janai biang sa sisen. Hei ban long janai hakata ka benta ka balayap ke te ngiru kum ki brio kum ki banget ngidan kam ban watch ban pitu kini ki sangot ki thai suti ki babit ru ki laklat kan ban watch te bai ke baki ki ma baki kam simla pen biang kita ka umpiang te ka jongki ka jing duna te te bubun sin kum bangi baju ong ba ngi sultanat ban pet jing duna jong ki we ngi maju pet jing duna jong la dia te te jisu hikai kan yangi ma ki thai suti babit
watch wai la dia ya ka balang sardes watch wai la dia teh mo hai ba pi duna penjana ya kata ka benta ka jong blei ban hikai ka benta ka ketien jong blei ban penbet ka kampra menjuk pa onle kata hari kata ka mut bakan sulong hi automatic ki bara kadan kam mingi pat iwe piwe pat ban pet thu ba kadan kam mingi ban khmi ba kadan kam bhai ngi ban pet hakanu ka benta banga duna maknang bangan poi sya kata ka jinglong jana kan pisutu piduna ban duai mo ka sulingo te bang puli tu ka na kitab jungun Paulo nang balai kami ire te buji suang tu duai te iki uli benang te iki duai mo phai so blei duai bang wang pan tu syarai kemud pete wer hai piduna hangno pi bakla te phai no bat kalamot tak dang tu harum ya ketu balang wang kala bomot na wai namar balai ki kelam pete hang tu jisu wang tu tak dang ko penditu iki wang pet hangno piduna dan hai piduna sakala bomot nang ta mat hang ta kan pat sadwai kan ya jingkala ka bomot tadi ta ka badan kami ngi wi barok ba kham tam nis nam arajar arsan plin o ki khmat ki jangpi pet no sange no ek ka dokti sange no ek pet ide no pet yela de pat hai piduna wat chang ta dan sadwai ya kata piduna ong trai ai bod men sim ko jame baling ba ka ktien jame ngalok ban poi sia kata ka jinglong janai kan amen shisha bat hadin kata ka jing syarai ka wan rukani kentien ka boong man kala ka bomot te pastor kadi ka kentien boong kala ka bomot ki babun bha ki modor be ban kala ka bomot hadin ka jing kala ka bomot ki pediang yo trai bat ki ya ka ban syakri yo trai hanre how tu kani ka jing kala ka bomot ka ditang sisien ne ka de ka man ka sngi ne man ka por ka mut iyo ka jing kala ka mut ka beshisha ka jing kala ka mut isya ka mut kumul arwai tu jing rwai ken ngala ko jing mut ban buat yu jisu anom phai dien kamut ban kala man lagas ngi la buat yu try phai dien biang buat phai dien hoi ka babel ka ong ka tau bohok ula bahap new sin yang pat nang tan re kamut pat bangin hap man lagas ngi ya ka bangin ong biang try map si map em ngi sutu mo ka rumbel la ngi try kamru ngi don hi jing bakla tangba la bakla sin ngi sutu bomlong okay ngim repeat jo kanya ka jo ta ka ngi la ban bakla tangba ngim dei pat ban repeat ya ka jo ska jo kalong kum jo ka menta sibu la da fibu nong try hayeng ta filai kai sin kum to ti la ban bakla mo de ban chu bakla sa man la ka sgiam kata ta la di jing lek khnang ta ka de kata pila ban bitar no pila ban dom no pila ban be no snon ye tai breu ta kalong kum jo kum ka jinglong ka jongi kum ki breu ka bakan jaman sim ro ta de ta kum ki breu ngi dan ni ka jing do na tang bahabangi duna try wong penbet ta ka de kata nginom la eru da ka bor breu ka babel kran shai kata om da ka boy om da ka bor and redo men sim ba khoi ta de ta ngi yo inu men sim on da ngi por bo men sim ta de ta la ngim plut por ta ka bomot hi ngin long bakan jado he ta de kata kalong kum ta kan shong ka no ban download no play kan ta ka de kata ka jinglong men sim ka jongi ka de bi ngi ban pen thamai man la ka sngi ajudan ba ongi kata mo kading ba menin ka dahi ba mening namar ka to menin pin pe menta kala kala de pe tading tangi haban thap eng de ding ke ba thamai ban pen me biang ye kata kading tagade kata ka jing kelamut kalong kata ngi haban kala shisien bat habang la kala shisha ho ngi la ban dan juduna hang eng tai wadi kata juduna pa dam ngi haban pen pe kan mod ban pen thamai ku ba ban ne fila pen kat ma pa sor ngi la kulien ka room khat ar khot ba ar mo ka ba crunch pak ban pen thamai no ya ka jingmut ban pen thamai no kata ka jingmut ka thau ya ka kata ka jingmut kar kom perkhat ka jongi bun singi perkhat ba kan jado tade ta la da ka jingmut jongi kata tin jublai ka om be hap kala jingmut kamu ki haban kala kum ki jingmut jong blai mar ka jingmut jong breu ki jingmut jong blai kim ya dai tade ta ngi habangi puli ne ka tin ngi tip ka jingmut jong blai ya ka mon jo bos mo ba pan janai de ta ka ka tangi puli ka ngi tip ka jingmut jong blai sim ngi tip jingmut jong blai shubut na ba ka jingmut jong blai ka tade ta bagin light no ta breu ba temen ong ka tin ka jong blai mo tangi puli ro ka ni ka por mo na FSS ko long basa ka de khot ka ba arpu ter hado ka ba arpsa pinbono sepang kata ka jinglong jong phi ba min shwa yo tau breu ba temen kan banang pot kat ba kum kita ke jingkwa ke jishkor bat ban petmai phi ka men sim ka jingmut jong phi bat pen kup yo breu ba tmai yo bal perlong ka duru blai ka hok pada ka jingkut ka jing shisha okay kthien jubler ka ong mo na iwe koren kel nong ka ba ar khot ka ba khat san rong to ko ong breu ba kan jado te pediang ki ru ki jong men sim blai na mar ki long ka jing ibi ja o
Baru melahiru ban itu yaki na bada ka bakin zaman sim bishar ki Henry utau bakin zaman sim bishar ki baro Henry ya uhi amdan bishar na maru ai watip iki jingmut utrai bon hikayu Henry ngi dan ke jingmut ukreskan. Amen. Tadi kata long ladang ya bakin jadok kalau attracted biar bakin jadok. Ada ngilong ki bakin zaman sim te karon ke gravity biar bakin zaman sim. Amen. Tadi kata Kan kering ba kan ini. kering biar ni. Amen. Saya kata ka bakin zaman sim. Amen. Amen. Nangit sisya ha kaniga por kalong ka jingger ku ba ka jihikai nam ta jong pi we haba play sngo. Haba ni poi sisya ha kita gisngi ki ba khadu ba ka jingbisha ka jong utrai kala hajan hande utrai u ongingi u kentuingi ba ngilayo kani kantien ban ong ai bangin long ki bru ki ba kendit ban riu ha kaniga por bangin long ki bru ki ba pet ngor ban pet tu ha hang no ngi duna knang bangin yo ban pen bet pa de kata ban pen thamai ru ila de kat kum ka mon ka jong oblay kata ka badai ban pen long janai kan kita ki bru ki jong oblay nginge ha kani ka po bo try no kerkui pi shisha baro iwe pen yo ban sharai la ka jing em sa shi sen pat pen yo ka ban kala ko mot ban pai ben sho utrai ban le ru kat ki ba pila yo sngo na ka ktien ka jong oblay ba kita ki jihikai pen yai long shisha kita pa yai ne ha ka jing shakri pen yai poi bat sa shi sen man ban kan mau biang pi man ka janmit ka sngi balang ni don ha ni ga jaka hang ni ha nong smai nong kriam hang ni ha partner presenter hei bangi ai ka ni ga bible study ka baya day ka por jong ka ktien pila ban yo shushu kiji kai ba ka jing man toy ka jing kar khu nam ta ka jong pi we ha ba pi wan sha ni kiji kai na ktien ka jong ublay bangi prians ngo bhai pi baro we pi pin yo ban yo long janai kan ha ka ktien ka jong ublay bar ha ka ni ga por sha bingin why not na ka ni ga jing amer na ka ktien ka jong ublay ngai ti pat sha i pastor mo long ka ban duai ban kar khu ngi lang i we ba de pi baro gi ba pe ka ni ga por na mo trua ne kar khu ba dai pen long janai pi kat kum ka jing long ka jong ukresi ha ka ni ga por ngai ti shi pastor Siapa ini ya duai hak ni kapor nam ta jong pi ginong pet mana nang kan sepang kecing kala ka bemut wat sumut ban su kala man kapor ngi sumut bet bangan kala mestep ngan king ngan kala hadamit le biang ka ju kam dei kata haba ong kala ka bemut gila kala ya ka jing mut ya ka ban mut no tang na ka banta jong utrai kan mau da ka jing ai la pen em yang ngi dei da ka jing le ba dia kata ka jing ai ngi pediang da ka jing ngai don lightly ke ka ba don kam ha da ka jingai ai lapen em yangi ba kata ka jingai ngi yo diang da ka jingai ba kata ka jingai ka trekam la da ngi le ka don lightly ke ka ba mot klam ka jingle kam dei ka jingai ka dei ba priang ya ka jingai ai ka ba mot mdei mangi le ke ka bu trai ulale ba priang ya ka ai ka bu trai ulale ba chisin ba pi priang ya ka ai ka bu trai ulale ha ka jingem jo pinga nget how new snap alja arpusan ba pi pinya nganong ye pi film dei shu pi mut bangan kala ngan eno ene ka basnio ka jing perkhat ka basnio negative thoughts kini ki ai baro bangan elut daga bor de finumla lamda de daga bor ka jong blai IT yala de IT ya ka yeng ka jong fiteng teng hayeng ru pila dwai ba ka yeng kan kalah le pidang batsa ma pi padang perkhat dang kuslai ka bamut sisien ba pi pidang kuslai utrai un kuslai ayu ya ka yeng ka jong pi ka bamut hang ta fi don kam ban kalah ka bamut bat pet ru yala de bat ki bala kalah ka bamut ru yodon ni piong ala pediang yu trai pet ka jinget jong pi kala kot na am sha ka jing long ka bajanai kala poin em ngini dwai hagani ka por ka bamenta pan nganget hagani ka sngi kani ka jing emerging mut ka long ka jinger khu ye pyo ngi khamlang kot man ki man ka por hanrei ngi tepat teng em ka long ka balung kot ka bakhambang pan nganget kani ka jing emerging mut hagani ka sngi ka long ka babang bat ka non ra ya ka jing kala ha ka jing em jong pingine dwai hagani ka por ka bamenta ka tu ngini la ni por jing dwai trai ngi wan hagani ka por menta ya ka ban dwai hagani ka por ka bamenta trai we ki ba pet hagani ka por ki ba snap hagani ka por kini yo ya ka jing kala ka basisha ba kata ka jing trei ka jongki ka jing le ka jongki ka jing shakri ka jongki ka long ka baladap janai ba don ru hagani ka por atra ki shumut bet bangan kala hanre kim kot sakata ngadwai hagani ka sngi atrai ka lamba kani ka jing slok lamba kani ka jing ikai kan kata ya ki kin wan da shisha shaka jing kala ka bamot nado kani ka sngi ka jing perkhat ka jongki kan long no ka ba khoj om sho ka ba kenjado ba perkhat tangi ki
ki brai ki bekerja do ba perkataan ki brai juga kemat bat ke jing sarong thala jong ke jing kita baro kinda kinriano bat kinda long khoi ki don atrai be ki perkat bah ka yeng sedang e thamai hanre ki shuye bu teng bat ngadwai hanre ni kapor kita sedang no ya kita ki jing duai ki jong ki ha ka yeng kita sedang no ya kita ki baro nado kini kapor ke bentang nget atrai be kita wan atrai be syakata ka jing kala ka bemut ka ba shisha shame bat trai me ai ka bori ki me pen ku bori ki atrai be do men semu jong me bakila ban imro syakata ka jinglong ka bajanai bat ka jingle jong ki kan long ka badap janai ki ngada duaing ngada kurku hangani ka pori we pi we ki bapet handa ki don ru atrai be ki bapet hangani ka por ki badon ha ka jingpang ke jing shitom ki don ha padeng atrai ka jing khuslai jong ka jingmot ke jong ki weng me atrai ya kita baro le me ke kamba penkia mame pelai luit mame ai ka jing suk ka jome ka ba palat ia ka jing sampang baro kan ri jai jai bat ka jing penkia ka ba janai me ai pat ye ki ha ka mat ka ba kot ka ba kia ki don na try ba ki dang pet na ki jaka ba ki sa sumara try me ai ye ki atrai be dia kata ka jing kot no ya kata ka jing penkia no atrai bat ki nyo ro atrai be ya kata ka mat atrai be he ka ba kot ka ba kia he ba ki la ban shakri khamba ya me mangada duai ro atrai me nang ye pen slap mame ye ki ni ki khon ki jami we pi we hagani ka por manta hagar teng ga jong me atrai nga duai nga kur kui we pi we hagar teng jisu amen but amen try on the kur kui pi ba chachi sen ngin pan kan mau pi shibet janmiet ngidon ni ka jasang sapet life haga por san baje try un kur kui pi haduk we pat ka por bangin se shem shibet janmiet amen